Kublai di baro jingle kai mata ka step ta khniu tarik nai ban riu ajar of riu deng ka France Russia ya Senegal kata champion versus champion kala long sha ki jingle kai ka ba itna tindet ka don ke ei ka ba kampan hun ya ki nong Christian habro riang nama ka jing pom biang ha kar kompenya nagliang jong referee dei ke ni ka jingle kai kala yai bai yai renti ha ka ba ka France kala dei ka namtam hakani step jong ka khanyo tare hakaba haka first half jingle kai kala dei sha ka jingle kai ka ba itna na to ka takta hakaba ka Senegal kala yo bun kilan ban shot ya ka ball sha ka goal jong ka France Henry ka khlimla man panurlong ya la ka jong ka goal hakaba kala wan leng ba u Nicholas Jackson kala dei leng ba ding goal ha ka sin ka ban kong bo shoot ya ka ball ha sha ka goal jong ka France but ha ka round ka ba but ha ka sin ka ba ar pa de ka wan lang ba u Ismailia Sars de uneru ka ball ha jing sha kala de ban rong suk sha ka goal jong ka France re lamla ban li but ha ka first half ka jing le kai kala ya khai da mar 0 goal kala met pa de ka France kalawan banile kai khamha shu banya ka ka last step le first half ka goal ka ban kong kalawan long ba u Kylian Mbappe bade u goal scorer jong ka France ha ba lo yo ban ki jar ha ka minute ka ban riu pun riu but ka goal ka ba ar pade kalawan long ba u Barcola bade we ni ki player substitute le ni undong shongben re Marseni Shamadan layo ban tiap ya ka goal kani ka de ka ba pan longo ya ki players jong ka Senegal ha ka ba uni u players u shakmat la ni wingers jong ka France Marcinho ya ka ball ulamare wood sejan jong ka goal jong ka Senegal ban ban panrung ya ka ball ke Barcola already way na ki players uba Marcin kum u substitute player ulayo ban panki ya ka jar but ka Senegal ru klem da aili ya ka France kala khuntang e triang banyo pan phai ki artli ki goal andai kalawan long ba o mbai ba lawan ban pi ki jar but uneru dei u substitute player hak ba Marseni Shamadan kumba minute e ulayo ban pan ki ka jar hak minute khandai plus but dei long ba kani ka goal chung u mbai hak ba ka France kala don ki jings ir yolese ka Senegal kala ban pan ya khai Henry Jose da ka jing baklan jong ki defender jong ka Senegal Mbappe ulayo biang ban panki ya ka second goal ka jong u lane ka goal ka ba ar ka jong u ha ka minute ha ka last minute shwa ban kut ki jing le kha but da kani ka ar goal jong u Mbappe but ka shi goal jong u Barcola kala desha ka kala biang ya ka France bahkan ra ya kani ka jingjob manta ka step Russia ya ka Senegal lani ka champion jong ka Afghan dan African Cup of Nation di kani ka jing le kai manta ka step kala kut da lai la iwe ha ka ba ka France kala job ya ka Senegal da lai la iwe gon wanum klet pat ban ya share like ban subscribe na ka banta iwe padeki updates ha ka be dei ban for jong World Cup 2000 araja an rio Malaysia bun min second do ha ko video